Na pdeng ki 36 ngut ki MLA kiba dang long mynta napoh Khasi bad Jaintia, kino kiba phi la kwah ban rem noh ha kane election ban wan bad kino kiba phi dang kwah ban jop biang? Sngewbha ai ka comment jong phi ha ka comment box. To ngin ïa sdang noh ïa ka video. Uba nyngkong na ka Nartiang constituency, Ma Sniawbhalang Dhar na ka NPP, u Ma Wailad Shylla na ka Jowai constituency, uba long u MLA jong ka NPP, na ka Raliang constituency, Comingone Ymbon, NPP, Mookaiaw constituency, Nujorki Sungoh, UDP, na ka Sutnga Saipung, Chitlang Pale, All India Trinamool Congress, na ka Khliehriat, Kyrmen Shylla, UDP, Amlarem, Lahkmen Rymbui, UDP, Mawhati Dasakhiat Lamare, NPP, Nongpoh, Mayralborn Syiem, INC, Jirang, Sosthenes Sohtun, NPP, Umsning, Jason Sawkmie Mawlong, PDF, Umroi, George Bankynjullang Lyngdoh, All Indian Trinamool Congress, Mawryngkneng, Shri Pynïaid Sing Syiem, NPP, Pynthor Umkhrah, Alexander Laloo Hek, BJP, Mawlai, Proses T Sawkmie, INC, East Shillong, Ampareen Lyngdoh, INC, North Shillong, Albert Nongrum Khnam, West Shillong, Mohendro Rapsang, INC, South Shillong, Sanbor Shullai, BJP, Mylliem, Hamletson Dohling, PDF, Nongthymmai, Charles Pyngrope, All Indian Trinamool Congress, Nongkrem, Lambor Malniang, Independent, Sohiong, Samlin Malniang, Hill State People's Democratic Party, Mawphlang, Shri Eugeneson Lyngdoh, UDP, Mawsynram, Himalaya Muktan Shangpliang, All Indian Trinamool Congress, Shella, Balajied Kupar Synrem, UDP, Pynursla, Prestone Tynsong, NPP, Sohra, Gawins Michael Mylliem, PDF, Mawkynrew, Bantidor Lyngdoh, PDF, Mairang, Metbah Lyngdoh, UDP, Mawthadraishan, Borling Nongsiej, UDP, Nongstoiñ, Maximilian Barsat, NPP, Rambrai Jyrngam, Kimfa Sidney Marbaniang, INC, Mawshynrut, Gigur Myrthong, NPP, Ranikor, Pius Marwein, UDP, bad na Mawkyrwat, u Ricknington Lyngdoh Tongkhar, Hill State People's Democratic Party. Kine ki dei kita ki MLA ki ban sa khun biang na Khasi bad Jaintia. Sngewbha ai ki comment jong phi, kino kiba phi la kwah ban rem noh ha kane election ban wan bad kino kiba phi dang kwah ban jop biang. Sngewbha ai ki comment jong phi ha ka comments box.